Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Na mar ka jing sokya lor ka jing sha kini ka plengja jong ki trai mulung ka khasi Students Union Sora Circle ha ka khan ru terik no pra rajar arpho kala IT da ka jing tho how executive member upapet ya katnat khai jong ka khasi Hills Autonomous District Council halor ka jing dawa ban I trading license shu sha ki barjla ki ba le ya ka khai ka pateng ha ka than shela bat ha ka than sora u general secretary jong ka ki shu Sora Circle uba Edmund Kongs a habai keren bagila pathai ku bor lo ong ba UCM ka ki HDC bat UEM uba pe katnat khai kila shim kya halor ni jing dawa jong ka seng bat kularu ban sanang yai bud dien halor ni jing dawa bat dawaru ban pelong ya ka jing kendra trading license ya ki dukan ju ki barjela ki bale ka khai ka pateng ha ka than sora bat ha ka than shela nakle jong ngi la dawa bi bala kum noro nari neushu ya ki namar ba ngi ki kasi ngala ban trai ti katum ka aka ba kanai spak susau kala kado shain to ba kanu do ka bangi ki kasi ngala ban trai gamot ki wei kinam la shu ban trai po ka ka jong ngi jadi bang ya kanu yo im jong ka trim to ngila rong do shau CM bat ak biada bat katai ka poin kata ka phang bang ya kren nak liang jong ura kular bat shikhiya hi biada bina ka kam bat ka jing hiar kanu do kasi nak liang jong ki bat liang jong ngi selai ya ka join inspection akan aku nak singi melak bantep tambah insahir baik aku aja si ban cek lot manu ke ba le tu akati jaka ham tam majai ba dapo hapo majai ba dapo syamati ya mentai i ba kitu kedukan ba po syamati ru kila ya pli gitu kar lalu ba akat isi jong ba pol ke bangila awan kendra sisiente nak liang joki kila khang nak liang menta peng i ba kala pli biang ketu kedukan te kum kitu kedukan ru kumut nak liang joka isi juga disekusi di bensin kia bah atau ke pangmo. Tenak lenyok ki ho kira ular hi ka asiran ke baki ai kelong bak kin le hi ya ke bateng e kam tamba kim kwa ya kino gibreu ke ba ya khayitu aka to jaka. Te ko ro jing kular ke bang kwa ba nakaliang jongi ka ki su sokasil sekolong bang kwa ba kino ki pradok prasnam jongi ki kasi jongi bakim dai shu ban asya kino ki barjela la da hakano ndo pentaru kanang ba i baka jaka jongi kala long idon hapo kata ka sil area mo ti tang balon nakaliang jong ki ba hi ki deban kersan lang yang isang halang ba kindem la deban ai pathar ya kino ki dukan jong ki ban ai wa ga pa barjela malada maki kim sim khia kata kemut kan po ya cing ero ya jaban reu banang tarung ibu duka jing kentulang ya ba sinong mau bakin sompha maki ban ma ai kino ki NOC dan maki ki NOC kemut balong maki hi de ki ba peniap yang jaban reu ni halap ang tu arfu ar tadi ki dukan ki bangi la lap baki bam dan trading license tiga long erikal gitu. Tihen raya di ketupat di mentang iba di segitu gelap libiang ta. Ban yo iru ba ladan ro saketukat ni ki jakamo. Ki bela stang ban yat shinayau hi klem tip ka nakaliang jong disikonsir ro te katur kolong be ai. Kumya kitu nakaliang jong UIM jong ka disikonsir ba ka ju opor CM kila kular iba nakaliang ki kisah chimkia ya kane. Te haba ka jeng ya kenduk jong iba du IM yo kate ding isau dan jikerman namar ba kane ki isi joki le se kala ban chimkia ba. Kam long syu kum kato ko isi por barem jong ba pol. Apa ulak kular ban simkia habia dai ban like kendra biar sa sisen habia dai begitu ki ilikalang tite hendrai dakaliang jong o hadu ba kandakut no ka isi jong uru mla ban ai te mentangi idon jikerman han UIM jong ka train no ba lakum noro kidi nakaliang jong u don jikerman bat dekat lang bat ngi kisang phalang mangnia her kan no kopor bat ngi trail rapateng e bat kanang manrat dingkong no ya kini kiba yele tu hamtam menjadi ya tidak ketika jaka jongi hati borate